khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ki nongkitkam bathymmai jong ka North Eastern Hill University Students Union ki la shah pynskhem kum ki nongïalam bathymmai jong kane ka kynhun ki samla pule ha ka jingïalang kaba la long ha kane ka skulbah ha ka 5 tarik u Jylliew 2023. Ki nongkitkam kiba la shah pynskhem ha kane ka jingïalang ki long u President Ready First June Nongbasap, Vice President Easterson Sohtun, General Secretary Banpynbiang Riang, Assistant Secretary Welbertson Rani, Finance Secretary Mandor Dingdoh Swer, Academic Secretary Abri Sohlia, Sports Secretary Dennis Marbaniang, Publicity Secretary Banjoplang Shangdiar, Socio Cultural Secretary Daniel Buhphang bad Editor Deshisha Suphai. We do solemnly affirm that we will faithfully execute the duties of the office to which we have been elected in the Students' Union of NEHU.